Hello everyone, welcome back to my channel. Please like, share and subscribe. Teladon ba yang nga banyarap batailem ya ka grammar, te hangne ngan sedang liki tense, kane kadai mainly na kabenta ki class 8, class 9, class 10 but class 12. But ngan batai da ka Khasi. Ngin yad. What are tenses? Lane ki ek tense. Tenses denote the time of action. Di haga grammar, tense kamut kapor, ban pen-i hakanu kapor bangile ya kakam nengikren. Di haga tense, ngidon lai jat ki tense. Kabaningkong ka deka present tense, kabaar deka past tense, kabalai deka future tense. Habaong present tense, habangi ong present tense, katau ya ka kabangile ni kren mentah. Omde la syai, lane omday menien. Kabaar, ka past tense. Habangi ong past tense pate, katau ya ka kabang la deble, nikren. Kum menien, lane menien step. Kabalai, ka future tense. Ka future tense pate katau, ni ka kren ya ka ban sawan. Example, lane nuksa, kum lashai lane shibit. Tehakane ka video, ngan batay shwa ya ka present tense, but ka present tense kadon sauteli ki kategori. Ka simple present tense lane ngi ongru ka present indefinite tense, nangta ka present continuous tense, present perfect tense, but ka present perfect continuous tense. Te ban pensuk ya pi ban kan mau ngalabu de ki formula knang mapin kan mau lendet ya baroh ki jat tense nani ki kategori. Tu ini ayat nok away pakaway ka kategori. Te ha ka kategori baningkong jong ka present tense, gidan ka simple present tense, lani ka present indefinite tense. Te ka formula ka day subject plus verb present but object. Balay bang abu subject plus verb present but object, namar bah kampan suk ya pi, nda pila le ya ka voice but ya ka speech. Te ha kane ka formula baningkong jong ka kategori baningkong jong ka present tense, gidan ka subject plus verb present tense but ka object. Te ka verb present tense ha kane ka kategori padan kanu ka verb yarap banyarap ka verb present tense. Te kadang subah kadang dabita ka subject ka verb present tense but ka object. Te kum kanuksa I love her. I ka ka subject, love ka ka verb present tense, her ka ka object. Te ban bu ha ka rukom jong ka jingkli pade shu I bet do I love her. Te hangne nga panankam da subject I. Te lese ki don nikiwi pade ki subject kum he, she, they, we. Kita haru ki subject. Te hak ladangi I he pade lane she kemudian ka verb present tense kepada ya ka present tense ya ka main verb jong ka present tense ngide ban at s. Marpa, ngan sabatai company AP indang lele ka subject verb agreement. Te kan mau bi ka formula subject plus verb present tense but object. Kata ka de ka kategori baningkong ka barang de ka simple present tense. Ka baar pa de ngidon ka present continuous tense. Ki formula ki de kumno subject plus is am lani are plus verb ing plus object. Kan mau balada day haka continuous kan don baravor ka verb ing. Lada day haka past tense, lada day haka future, haba day ka continuous kan don by ka verb ing. Te hangne subject uday I, nang tana pling kito lightly is am but are, ngashim da u am, namarba u am u agree but ka subject I, natavar ka verb ing jong ka love, ka kalano loving, her pada ka object. Teban penuan hakadu jong ka jing keli pada phaban ongkomno am I loving her. Te kata ka second category jong ka present tense. Te ha ka third category jong ka present tense pada ngidon ka present perfect tense. Te ngidon ka formula ngidon ka subject plus has lane have plus ka verb past participle plus object.
Kan mau barabor baha ke perfect tense lada de jong ke present, ke past, ni future, ngi de ban penen kam da ke verb past participle, la ni ngi ongru ke de ke third form jong ke verb ha ke grammar. Tingin pet kanuksa I have loved her. La ni ha ke dur jong ke jingli have I loved her. Kawan komta. Te balai bang I use the have la marbadon artili don have la ni has ting I use the have na marbalai ba have uya menjur bar ka subject I. Has pade ngila ban penen kam badu it he but she. Marba uya menjur uya agree bar ka kituk subject. Tinga try plus mutu hadu ke third category ngastu bang stat and tinga try plus mutu. Tementang ya ceka fourth category ke kategori ke pasau ke present perfect continuous tense. Di ke formula ke dekomno subject plus has lane have plus been plus verb ing plus object. Di ha kene ke kategori pade kumbang laong lada de ha ke continuous lane lada don ke continuous kan don bet ke verb ing. Bat hang ne menta ke perfect ke don lang bat kaneka continuous ngin syukan mau paka syumi tamno tanka bin. Example lane kanuksa I have been loving her. Loving balai bang ing mar balai baka dega continuous kadon perfect kadon ka perfect continuous. Have kade perfect been pade kami tamno mar balai ba ka perfect bat ka continuous kia khlek lang. Dikata kadika ka simple way ban bataya pi. Tingin saya pechusu saka past tense pade ha kani ke episode ke banwan. Khublei shibun please comment support ada pidang don kam kinu kicing batai.